Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U Myntri ka tnat ka Home Guard bad Civil Defence, u Ma Comingone Ymbon, mynha ka 4 tarik u Risaw 2024, u pynbna ba yn hap pynsangeh shuwa ïa ka jingpynmareh kam ha ka tnat Home Guard namar ka jinglong ka mariang, haba batai sha ki lad pathai khubor ha ophis treikam ha Secretariat. Utei u Myntri u ïathuh baroh kito ki samla kiba wan mareh kam bad leh ïa ka physical efficiency test ha ka 1 tarik bad 2 tarik u Risaw ha ki kam Sub Inspector bad Guardsman ha Home Guard bad Civil Defence Directorate la pynsangeh na ka jingslap bad bym biang ka madan. Na ka liang u Comingone Ymbon, u Myntri ka tnat Home Guard bad Civil Defence, u la pyntip paidbah namar ka jingphone ki samla ba wan apply kam sha ka jingmareh kam dang step por 6 baje mynstep, ka 4 tarik u Risaw 2024. U la leit ban leit jurip da lade katei ka madan ban ïohi ka jingshisha ïa ka madan mareh kaba don ha Mawdiangdiang. Utei u Myntri namar ka jingïoh jingujor na ki samla mareh bad um kwah ba kan kylla mat dawa bad shah kren shah kynthoh kumba la jia ha kiwei ki tnat sorkar ïa ka thungkam thungjam. Kumta u la shim khia halor ka jingpyntip haba ïadei bad ki recruitment jong ka Home Guard bad Civil Defence. U Myntri u la pyntip ba ka jingpynlong ïa ka physical efficiency test na ka bynta ki post SI, Guardsman, Driver bad non-combatants la pynsangeh shuwa na ka daw ka jingjur slap bad ïa ka tarik ba thymmai yn sa pyntip ha website, ynda la sangeh u slap bad yn sa pyntip hadien. U Myntri uba la ïathuh ba ka jingleit jurip la synran da u MK Singh, IPS, Commandant General of Home Guards and Civil Defence, u Vijay Kumar Mantri, IAS, Commissioner and Secretary, CDHG bad ki officer Civil Defence bad Home Guards Department. Ka jingpynrung kam katkum ka jingïaleh kam lyngba ha ki kam ba lait PET, 445 tylli, saw tylli ki post Sub Inspector, 284 kam Guardsman, 17 kam Driver bad 140 tylli ka non-combatant, ïathuh u Ma Coming. Haduh mynta ïa kitei ka kam ba lait ba la dep leh test bad mareh ka dei ha ki ar tylli ki jaka, ha Tura bad Shillong. Shuh shuh u Myntri u ïathuh ki kam ha Home Guard bad Civil Defence, ki samla ba apply ki don haduh 22,474 ngut. Slap ha ka madan. Te la da wan inspect hi sir, i kwah ban kren ïa phi shaphang kane ka PET ka jong phi sha mynta ka sngi. Te i sir jong ngi minister i kren ïa phi mo. Te ïa sngap bha baroh. Wan shapoh baroh, kloi mareh. To ïa sngap, da phi don kano kano ngi sa ïa pynshai ngi ïa phi bad hadien ha booth, in kren shuwa i sir, batai ïa phi kaei ba i sir lah. Hadien ba inspect bad ki officers, da baroh pat, kaei ba ngin ïaleh mo, sa ïa sngap. Na ka liang ka jong nga, mar san, ba ka madan. Ki, nem step by step ni la, ki la, wan, ni madan. Ki, na ka liang ka jong nga hi, dap da ka jingsngew, mo. Namar ba kam dei ba leh na ka department, ba leh ka mariang. Te ka mariang ngim lah ban pynsangeh. Te na ka liang ka jong nga hi, ka pat hi ban ïa cooperate bad ka department. Nang ba kino kino kin ym mih kano kano ka jingsngew ïapher ne. Namar ba kumta ka madan kam long fit hi ban ïa mareh. Nga la wan peit la ki jong ki khmat. Te nga ong bha ban extend. Lane pyndefer, postpone ïa kane ka jingmareh ïa ki bynta ka sngi, ngin ap shuwa haduh ban da rang slap. Na ka liang ka department ngin pyntip ïa ki through SMS, lane phi lah ban check ha ka website, lane no, sa batai kine ki website. Nang tang kine ki website. Tang ba nga kwah ban ong phi long willing ban sangeh kane ka jingphet mynta ne, phi kwah ban mareh mynta ne? Namar ka long kane phi. Example, as phi la leh ka mareh kum don slap. Ka madan ka biang ban mareh. Phi la score ka marks. Mynta lada phi mareh ïoh ka marks jong phi kam score, phi complain ba ka department ka la leh shiliang khmat ngi. Ngi kwah ban don kano kano complain. Te nga na ka liang ka nga, nga ong pat phi da ka Wat ïa kito ki khynnah kiba mareh mynnin ruh, ngin ai lad biang ki ba kin mareh biang, namar ki mareh mynne hapoh slap. Kin ailad biang. Te na ka liang department ka sa pynthut ïa ki sngi lane ki por lano ki sngi mareh biang. Tang kata ïa na ka liang. Te mynjur, mynjur salonsar. Acha, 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 ap, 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 ap. Ïa sha sngap da pynshwa. Ma. Da hadien mynta mih phi dei ni ong phi, oh, me to saiñ phi waroh i da ngait i. Katkam wa phah department wa ne daw slap te madan i da ngait i wa phet na ri. Ma, mareh. Ma. Ïa ong. Ko subai ap shama. Wa pa ïa mi. Baru da pesan, salam. Ma. Wat ne wa ïa ka por jong phi. Ine ba leh department leh mariang la. Ha? Seng seng dong ni. Em, ka long kumne. Ka don ka recruitment jong ngi hapoh ka department. Ki sdang 16 tarik sha Garo Hills, sha Garo Hills la dep. Bad ngi sdang mynta hapoh Shillong, ka long Khasi Jaintia sector, naduh ka 30 tarik. Te sngewbok ba kam ailad. Slap naduh 2 tarik, 3 tarik, haduh mynne ruh ka slap. Te da la ki jong ki khmat ngi la inspection mynne tang step 6 baje 6:30 ngi la poi hangtei shuwa ba ka sdang kane ka jingïamareh jong ki ngi la poi. Da poi hangtei ngi lap ba ka madan kam long fit ki kin ïamareh. Na kata ka daw ngi postpone noh. Te ngi la kren ïa kitu ki candidate ba wan mynta ka step kumno kumno ki don kum 1000 tam. La wan ki la agree ki la namar ki ruh ki sngewthuh ba ka madan ka jong ngi ka long ka bym long fit ki kin mareh. Na kata ka daw ngi pynsangeh noh, ngi postpone noh, ngin sa ailad ki haduh ban da rang ka bneng. Mo kane ka dei ïa baroh na tang mynnin ka sngi? Em, tang naduh 2 tarik la slap dei. Naduh 2 tarik ngi lah ban ai biang ki. Tang lada ki mareh biang, kato ka mark ba ki la ïoh kan ym stand shuh. Kan ym stand shuh. Lada ki mareh biang ki. Ngi ailad ki shong ha ka, ba ki long willing ne ym long willing ban mareh, kata ka shong ha ki. Mo ki la pdiang kita ki khynnah. Ai, ki khynnah kiba wan mynne 1000 tam ki la ïa kmen. Ki la ïohi da ki jong ki khmat ïa ka jinglong jingman ka madan. Ngin sa share phi ïa ki dur, ha? Ai, ngin ailad biang ïa ki, kito kiba mareh tang to por slap te, por to ka 30 tarik, 1 tarik kam don slap, to ka biang beit. Te naduh ka 2 tarik, shaduh 3 tarik, 4 tarik, mynne 4 tarik ngi khlem pynmareh, mut 2, 3 tarik kito ki khynnah ki lah ban ïa mareh biang. Tang lada kito ki marks ba ki la dep ïoh kato ka sngi, lada ki mareh biang kato ka marks jong ki kan ym stand shuh, ngin shim beit da kaba thymmai. Depend na ka ne ka suiñ bneng, namar ba ngim lah ban ong haduh mynta ka suiñ bneng katkum ka warning jong ka ayu ka dang don slap beit. Hadien ngin sa pyntip through website ne ngi lah ban call, napoh department ngin call ïa kine ki candidates baroh kiba ma ki la don ïa ka phone number ki baroh. Ki lah ban check ha ki website jong ka department lano ngin khot biang ki. Hato kane ka jingmareh jong ki kam sorkar ne hato ka long kumno, ka long kam pulit ne ma tang tang da ki ïa ud kane ka jingtud ani ani tai. Hato ka long fair ne? Ngi ngin pyrshang ban long fair, kan long transparency. Lada don kaei kaei ki lah ban complain, ki lah ban leh. Te shano kin complain ba? Sha ka department jong ngi. Sha ka board, ngi don ka recruitment board. Ba ai kane ka madan ki ong ba. Kane ka madan ka don ha ka Mawdiangdiang, kaba dei ka head office jong ka Home Guard ka don hangtei. Katno kine ki post? Ki post ki don la ka jong ka jong ki post. Total 445 ki don. Ki don 445 tylli ki post baroh. Ki jong la ki jong ki jong ki SI ki don. Ki guardsman, nangta ki driver, nangta ki NCE. NCE means non-combatant. Tang naduh ka 30 tarik. Ki kynthei, ki candidate kynthei almost ki la dep. Mynta, ha, mynta tang ki shynrang. Kynthei da ki bun phi kynthei. Yes, yes, yes. Kiba mareh baroh ha Shillong ki don 10688 ngut. Te na ka liang ki kynthei, kiba long qualifying. Hyndai. Oh, 2089. Em, Garo Hills la dep complete. Namar Garo Hills la sdang naduh 16 tarik. Shatei ym don slap ym don ei la dep. Te kawei de bad kine ki post mai kiba la, ki don em kiti kiba la don lypa la se ki volunteer la se kiba leit mareh la. Ka don em ka. Ka don em ka. Kano ka la. Namar ka long kumne hapoh Home Guard. Ki leh ïa ka recruitment tang kito ki khynnah kiba la pass ïa ka training, kiba la don certificate, tang kito kiba la apply. Kano kita kiba la don lypa ka certificate la se. Don malu mala total baroh ki candidate ki don 22,474. Te kine ki na Garo Hills ki don 9,036 ngut. Total bad kynthei bad shynrang? Oh, kynthei bad shynrang. Ba hadien. Kiba pass ïa ka PET ki don 4,825, kiba fail 4,211. Total number of kiba don baroh kiba apply ki don 22,474. Te hadien ba la. Baroh ka state ki. Te katno tarik kaba ym por ban pyndep ïa ki kam hadien ba la dep kita ki jingmareh baroh khoit ban ai ki appointment. Ka time frame, shuwa ban slap te ngi la buh ban pyndep shuwa December. Tang ba lada ka long ka bneng kumne kan kham shim por, maybe ka lah ban dep shaduh January, February. Ka shong ha kane ka mariang mynta. Katsman 284 ne. 17 drivers. 17 driver. 184 ki guardsman. 140 NCE. Bad saw ngut ki SI. Saw ngut ki SI. Lang ma ban batai lang. Ha? Batai lang ngut ki lang. Post driver kiba long vacancy ki don saw tylli. SI, SI, SI. Sub Inspector. 284 tylli ki don ki guardsman. 17 tylli ki post driver. 140 tylli ki dei ki non-combatant employees. Total baroh ki long, kano ki don total? 444.